Kaseng Voice of the People's Party VP kala premjur ya kajingle klem dokot bat bom ya hap chong kiseng kitmar kibadon ha Asam ha khat pratrik chomna nai wing arjar pesan kamduna ya kajingle bi jon katba ka party ka kershan jur ya kadaw chong ginong nya taksi ha kajala kiba kajing dawa chong ki ya ka sarkar jala kalong ka badon jingmut bat ka badai hong hanrai kajingle chong ki parlok Asam kalong ka badai pan premjur ka jing khanglan balale persya ya kali bala register na Meghalaya bakin lech Asam kamdai ai hanrai kadai kejingle penting bat le bin kalong ka pasngiu khe sibun bawat ka kali chong nong mikmat pat baru kam siam lai sha palai ka jingle chong kiseng ki badon ha Asam kala supani hadu kano kiladu jingkermen ban pendon kam bakla ya ka kam chungo kai perthai chong kari khasi jantia klem kano gijing perkhat bandon wat ya kejing ya samhok ya kijing mentoy ha kayo ka kot bat ki parlok jongki nari khasi jantia hanrai kum kene kejing long laban kiar lada ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance adon ya kejing perkhat na kebenta ka bahagamiat jongki pat ba barit pat jong ka jala na kebenta ka sarkar MDA ka jing penroy ya ka kam jong ka perthai ha ka jala kamut tang ban penkiu ya kejing pelut ha ka sensyar ha ka bakut ka ajing mentoy ya kinong kershan bamarjan jongki klem dapen kuslai kumno ka ya ilaj ya ki pat ba barit pan kalong ka pasngiu si sibun ba ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kalapan kala ya ka Meghalaya kum koloni jongki bor ki banamar ka jala na mar ki daw ki batibha ngidawa na mar kata ba ka sarkar MDA kadai ban simardor ya kilat kilanti ki bawan ra ya kejing mentoy ka bakraw tam ya barok kinong simenta ha ka jala hanrai ka parti ka pentikna ba en simkhiam ban kershan ya kinong nya taksi jong ka jala ki badon menta ha ka kam jengok kai prathai ha kano karukom ka bala